Ka Myntri ka Tnad Health and Family Welfare Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh hin kesngi ila Plie ya ka Lumkyrwiang Urban Health Center haka jinga don lang jong MLA ka than but iba longru chairman ka Meghalaya Urban Development Authority iba wailat miki shilla president kur suk po khat ar wirnai daloy ilaka jowai puramon kinjing na padang kiwe habakren hakajing lang Plie Dr. Ampareen ila penpau ya kajing sngaw syakakur suk po khat ar wirnai ya kajing sbun men sim jongki ban ai sngaw bha ya kajaka nakabenta bantay ya kaneka Urban Health Center kablawan ra shibun kijing mento ya kinong shong shnong baro ila benrap ru bakajing Plie ya kaneka jaka ai jing sumar hakasngi rakhe ya ka International Women's Day kalanang kampen kerpang shu ya kajing rakhe bakalong kum kadak jong kajing tray barat ba nakabenta ban pet ya ka Koit ka Khiah bar ka baha kami at jongki kintay hakasnong baro kaway. Thank you. Kami ke center ru, kanlong kata ke center hakba min kami ya ki khon ki jongi ki badai hapo ka khat saus nem. Don kam yangi kumba pilatip bat pilayo snow ba kani kajing don bril ka population ha ka jela ka jungi 75% la day lupa daki khon ki bahapo ka lai ku sam snem. Kidikot jong ka kinhon ka green